FIR launched against CM orders over illegal distribution of ka petrol pump. Ka petrol pump kaba don hapo Anjali Munchua. Kablish buni pibaro and welcome you back to World Windmill. Mutas kay shop ang sedang ini video ng shop ng episode kablish buni pisa baro ko kibla support dengan to last video kibla like kibla comment kibla subscribe kibla share ko video kablish buni pibaro balada piko support kambon chusho pila banle de ki super thanks wala man ki super gift nga sa panipiang na pajong screen kom no pila ki super thanks pa super gift ma tiyang nya point na komentar ko video madakas ng shop ang kani lightly ki jingïakajia po kari ko jongi but kini ki jingjia ki pher na kawei ita ma bro lightly pat ki jylla pang kando ko jongi jingkylli ka long pang kando ko jongi ki trai mulok mga mon hang libangan kuno ino henry bang squat man pin pisia ke kaba jaka kaba dangjia but kumno mangi ki paidbah ngini benbu jingkylli hakine ki brio ki belong responsible ya kane ka jingjia nikong ang kamasdang kada ka jingjia ka baja po Garo Hills kaba baja po Garo Hills kini ki binay man shida polong kaba bah ki Garo ki kwa kata ka ST only rule ya ki balne ya ka election GHDC baro kwai an kader ba diben kwa kata an hoot kilayo ya kata and it is a very good thing namtang kasino ka tawo jong ibra Kawei tama Kawei ka banta bangi klat par kadi kani FIR launched against CM orders over illegal distribution of patas in West Garo Hills kani ka jingjia kalau ada biat na do arajar pesan tapo arajar pesan kayat ang competition bala file hapo ka high court against ya ka Meghalaya government jungi u deputy commissioner pehni klat ho Meghalaya government deputy commissioner jong ka revenue bat kiwei kumjo namar ki ong ba kini kinok ma group am ki ong hana ba ki panon kam ya kade ka aking lan hakane ka jaka hakani ki localities ki bana po West Garo Hills ki ong ba ki distribute ya ki illegally distribute ki ay ki jaka ki putash ki wei ki brio and ki ong hana ba ki panon kam ya kata ka jaka kum bakade ka government land tambah hadu menta kampat don ka confirmation kad bakade ka government land bakade ka jaka jong kini ki customary people kini ki customary tribal people jong kata ka aking land tambah government baka bakade ka government land dahang ta kapor kapoy hapo court kay tambah balay baka poy hapo ka FIR pat namar ba hapor baka nang yat kane ka jingjia kanang yat hapo subjudice kanang yat hapo court usia munjongi hau February kadway terek araja penrio usia munjongi personally udang let hi ban distribute ini kita distribute patas to resident in what grade locality which falls under dana grade aking tonang let hi ban distribute yakini ki jaka pata yakini ki brio ki basa akatu ko locality bahap hapo dana grade aking tanakata ka daw kani ka FIR ka poy baka FIR la file da kani ka nokma de ki village chief inila si Marak bat kar khon ka jong ka amicha si Marak hapo Arimal police station dikini ki file number baki lay against ka contempt of court ken ya ka contempt of court hangni kila thoro since the matter was pending before the court and issuance and distribution of patas grossly violated the constitutional right haba kani ka jingjia kanang yat hapo court Kumno chief minister udang light ban distribute ya kini ki jaka pata syaki brio de ki ong ba kani ka violate ya ka constitutional right but ya ka traditional head ro we kani tho the traditional head ka jingjia ki ka tradition ka jongi ka badan hapo ka 6 schedule tengam tipis ko kumno pangkata but kani kam ko tang hapo Garo Hills kala poy shado ka ri khasi ka jongi kumjo an panipi ka jingjia menta kani ka de hapon dreamile hapon dreamer kani ka jaka ka de hapon dreamer kani ka jaka pitip ayo no ka petrol pump kaba don hapo Anjali Munchua kibig ni khot mangi ka Anjali pump namar ba ki ong makin shna kin penhe ka suro kin shna ka over ka flyover de ki ai ki weng ne ka tu ka petrol pump nang tu ka badan kumba 1000 square feet ki ai da kane hapon rubnai hapon mer kumba khalai 1000 square feet ya kane ka jaka hang ne ka government pitu ka lease ka no ka lease shiting ka 6 square feet shisnam hod kane ka jaka ka day jong ka animal husbandry and veterinary department ka day jong government demata pila mano ai ba ka government ka lek ba man ka jaka jong ka te ka government ka di ka jongi ka government kamla ban lek ka pamon namar ya kane ka jaka shaman pin kalash pa ka service jaka Anjali pom president hangni pila tho une president jong ka FKJGPM ula ong ba he said the organization had earlier suggested that the purpose land be given to the fire and emergency service to set up office before the frequent fire incident in the area wong ba ay kane ka jaka ya ka fire and emergency service office bakan non ka substation ken bala sharis ngila mar ki ong na ba ka jingkem ding hapo Upper Shillong kaya pinakapor sa kapo to kuwa ba ka service kan kamkloy takadaw
ang ba ai kani ka jaka ba kandim ta fire emergency service tamba ka government kam ai ka ai manunu asyok atau service anjali pom tamba kanir ka nang yat kampat kot hane pe hang ne unu presiden ong kumno will not allow the government to bulldoze its way giving away land to the non-tribal. He warned on further action if the government does not review its decision. Kadite ka jingshisha kata, kublik government ka syukaban ay ka jaka ki puta ka jingshisha no siya ki non-tribal. Kata ka jingkylli ko lang. Bale, sa jubab lang pisya piyas mo kumna bale pag government ka kaban ay jaka puta ka jingi siya ki non-tribal. But kani kam kutang hang ne. Kani ka kiyas kanang yat kani ka pat kutang hang ne mentala poy sa siya po umiam. Hapo umiam lita hadon drip akar near umiam tamba kamday near umiam. Hakajing pansung tho jong CM long lai kang latip pisap lai ka jing pansung tho jong CM jongi kamday drip akar ksiteng khot kadai harut haja kabadan ko to ka ai ka resort kabarem tamba lai pendrew akar kadang day hapo tu lumpang deng tu island jong ka Umiam Lake. Ado kata tiki om tabakin shna kata ka temporary Kaya mas nakataka temporary tamban le for 10 days katang post ngi katsan sing shitayo kiyong. De ngangam lang batay sure kamut ayu kata haba hang nila tho tik ba kumno ka government kamut le. Anela top responding to the government behalf said that the annual revenue share and lease rent for the project is expected to begin from 4.47 crores for the first year of operation to rising to 7.42 crores in the fifth year and 9.6 crores to the 10th year. Over a 60 years period, the cumulative revenue estimate to 1,981 crores. Ka Green Tech Foundation, ya kani kalapan ishay ba bakan kiladup to ang to ba hapo ka RTI ka jongki ka temporary kamday ka temporary jingshisha kanday bet kata ka jingshisha ka ba ne bet hadu kinikis na maka government klaay tamanta ka government kapun kalan ka jalebi ko umday kum tanging ile ka temporary thing jingshisha tang kiniki 10 jingshisha na kisiyay ta kitarpal ay kumne kumtay tingaru ngamtip hakano kandur kata kanyan tamba ngapat yo information lo respang kani ta mga salit ka Kawei ka video respang kani baro ka respang kani ko Umiam mangan Kumno mangan pynmih pang ke ka ba ja ke ba kamja ke ba ka government kale ke ba ka Green Tech Foundation kale nga pynmih kani baro ka te nakuha IPC pin support ka Green Tech Foundation ka ba kale namar ba ka jingle Green Tech Foundation kala apoy hadi bynta ba ki hab syara hajil ki syara syapot hanan. Imagine just because baki protest peacefully penthot yan noro kim penthot yan noro kim pensaw yan noro tamba peaceful protest ki syara saja nga pynmih ka video mentang ni Hapdeng ke jingiki the Green Tech Foundation hakamat secretariat haknai trek wi yong arja pun rio ka badawa ban pendu jingai wailang ya ka dol nang lumpang deng dak sorgar jylla ban shnai ka taj Umiam Resort and Spa ha Umiam kumba ko por ardunai e no phaisngi laingot kinong elam ka foundation ba kanthop iba H ban siudor nong lang chairman kila syara shasadar police station hakapor bla penrong ki ka boss uba H ban siudor nong lang lahla ba jingshisha than kan stang na potok mentakasngi ba kisamla ka jebri ken su ui lo ma kimdai khapot bar kilong lakloi ya kani ka bynta right hadu ka de ka bynta bala poy ba ka government kale hadu ka ne ya ki brio ke protest peacefully kira sa jail tama yo brio ba show yo brio halin tising kin pat ki pelat uyat freely ngamday ba ang ba umdi banyo second chance kata nga ba ang asan na umdi banyo second chance sama ka rule ka rule kumno pira ya ki brio ki ba protest peacefully sa jail phimla ka government kamla tamang one mi ban kren ki ban pensyaya ki ha ka jingkylli ba kikidan nama ki kloy ban ra sa jail tengah suka ban ang pisia ba ya support ya ka GTF ya ka Green Tech Foundation ya support ya ka Green Tech Foundation na markine ki le nam ta ka khandaw ko jongi ada kimdon kini mo ban le persya ki trai kata ka jingkylli ko lang yang aku bisa punya support ya ke GTF aku ikin ki perlu ki jongar ki badan hapo ki social media ki ba pair ki bale ki ba influence kumne kumtai ya support ya GTF kren sa pangkan na marbala sa singi ladang im kren menta la sa singi dang ilado e ka jaka ka jongi bangin kren umlang syo ini mangi ban kontrol ka sino ka ko jongi mangi ki paidbah na mag government ka de ka jongi kan mau ya kata yang aku pin support yang nang ni syak madrung ano kamay ka support yung share ka ng video like ka ng video subscribe ka ng video lada episode nan comment ro kumjo apo mga sa pynmih kumno na dyan screen hajaron dong ni ka screen na sa pynmih
no ba pynle ya to ka support thanks ki support gift mo ang spin ipi jong na screen kublish buni pi baro ki bapait until next time, but God bless you all. Of police ke East Khasi Hills upa Vivix e mula pentip bagi pulik lakot hajar ya ubrio basyo bat berngam siat ya wei unongnya sumo hadin basaprian ki video hagasin sajan berhadin layo